Harengkat ka jingyam pat donut ki bahaying bat ki nong shong snong ka snong nong ra nong lum. Kila milang ban le don burom khado bat let on tep ya ka met basa jong ki arngut ki shipara. Hau lum jing tep ka balang katolik nong ra. Ha kani kasngi ki nong shong snong kila milang ban penpau ya ka jing sngo kya bat ban ai man sim ya ka ne ka long ying kabla du no ya kine ki arngut ki khon. Ya ka jingle niam lale haying sa jong kine ki arngut ki shipara bat kumju la beteng ya ka jingle niam khadu ha ulum jing tep jong ka balang katolik nongra da u Father Glorious imle la ban kedau hang ne baki pulit ka renja police station ha ka sngi baar kila lej ban shem ya ka met jong ki arngut ki hebret ki badang hapo ka saus nem karta na ka wei ka klau kabadon hajan kasnong nong ra nong lum. Kine ki khnaren kila mi na laying ban lekai balau kpa jongki haka janmiet jong kasngi ningkong henrei nadu kane ka porhi kine ki hebret kim shem la wan phai yeng shu bat dei haka step babut kila lap ya ka met jongki na ka wei ka klau kabadon hajan kane kasnong. U play u i u nyau kor ya ki kunno wala da ki wei ki khang kyong wat lei no ji suong sa bakin wan sanga namar ka himap neng ka long yikum kin hadu kan new nyau kor ya ki kunlong ya ki khanna ni lai kum ki riu ni dapat pensong rem halo jong kene kebanta jong ki jing sawo ku Pagidai banlong kibanyo ko dil ki kun giti. Namar kidai kijing ai kijong blay. Bala ada kijing kerku kerdo. Bala ai kerpang hangi ukun menrio. Haki ing kesam kijong. Amdan hok mano manoro. Ban sim jubor kijing em jong no jong nakne persay. Namar dai jong blay. Uba ai ublay besin. Kane kijing sawo kuai kakren sai lem kane. Jisu kuduk halakik sangti ukar ku kerdo. Temanta kemen kepara. Ngiyang hangne ngiya duwai. Bau Jisu nakane kiyang unra halakik sangti kijong u. Yakin ki hebret sekehima jo kijing suk nang kebon jukun. Siya kijing dia kebersosi. Bakung kasnong kum kadang kumla si panlugga. Pag hulong bapli ki badang rek. Ki badang day ban he, ki badang day ban san. Ki bakung kayeng kasem. Ane ko ki parama teman pa kadang it. Ngapep ki hulong dang ini ganti bagin he bagin san. He sebenong ginong kasyan ya kayeng kasem. Ginong ya trelang na betar kadang na betar kasnong badang ilang sana. Penban kalong na kongpong. Kalong na isi siya kay hindi ako susi. Ano kata-kata. Kaya taray, higilok kijaro ban binhang ni nagadiw ko muslim ni susi ko susi. Susi ko susi. Kanina kalimat matay sa tangga donut mau yung no. Kapam lasyu malam na laban susi panyam kang bakum kene gingja matay sa tangga donut mau yung kita pipat nang kulo ibatip ni kene kakam. Tanda ya.
siam ko baslusi jong yung kasem im lang sa lang hi barok ko we baslusi lo kani lagi ay